Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Chairman jong ka 16 Finance Commission Arvin Panagaria hagasni baar jong ka tayo. Ulawan yu kejat pan petkai ka lau kintang jong ka Hima Mawphlang but ulalait ru hapo ka Khasi Heritage Village jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ka jaka ka bajupenlong ya ka Monolith Festival. Yo Arvin la senran lang ro Chief Executive Member ka KHADC uba penyait since Chairman jong ka KHADC uba lampang bala ki executive member ka KHADC lembat kiway. Habaya keren mat kinong thok hubor mentaka sngi ka shitarik urisau u Arvin uli ro ya ka jing internet jong ka Mawphlang bat ki saudong saukun jong ka bat u kermen scam ba shisien ka sngi un sawan Ïalam lang bat laki Khun jong u sha Mawphlang bat lej jingo kairu yiki benta jong ka thain sora nolor kiway ki thain ki badan hapo ka jilla ulapan pauru igi jismo komen ka baong ba menta ka jilla Meghalaya ka jilla ka ba internet bat kwa banwan nakaliang CEM ka KHADC ulapan pau bagani ka jingwan yu kejat jong uhe ka Finance Commission ha Mawphlang kan long ka jingker khu ka ba khraut tam kham tam ha ka ba ka KHADC ka lapan ya ka mangtingka na ka commission ban kinteo ya ka culture badru iki kam jingo kai. And hopefully one day I get to bring my children, and we also visited Cherrapunji or Sora, and that was a spectacular visit. So this was just lovely, my favorite state now. Central government does its own, you see. So what we do as the commission is something different. We divide the taxes between the center and states and among the states. That's what we do. But the grants come from the government, central government. Nakaliang jungi sa sir pat ngi soban pun pau jing ai kublai kam tami pisia blawan man cover ikani ka kubor ka ba kerpang bentak singi halor ka jingwan yu kejat jong honorable chairman but key members jong ka 16 Finance Commission hang ni po Khasi Heritage Village Mawphlang. Nakaliang ka Khasi Hills Autonomous District Council kumba phi lai ba pla tip menit kasngi ngilayo ani kendo kum ka isi berkawai ya ka jingwan jong ka Finance Commission hang ni po Shillong. The menin ngila ya dan lut barok lai teliki EDC na po Meghalaya ka bakentup ya ka Garo Hills Autonomous District Council, Janti Hills Autonomous District Council, but ni ka Khasi Hills Autonomous District Council. Te hakani ka jinga kendu menin ngala batai ya pisia ya ka ba bun le se ka ba kentup lang ya barok lai teli. Henry mentaka singi ngakwa hidu ban pensmo katu kat ni kimat ki ba kongsan hakabe day bat ka jing pensmo nakaliang ka KHDC Shaka 16 Finance Commission. Te shwai kata ngasoban I kublai ya u chairman Dr. Arvin baka team ki balawan siapa Mawphlang ban jingo ka Khasi Heritage Village bat ban tip khampa siapang kanika lau kentang te ka jing long jingman hang ni po ka Khasi Hills kamtam ka bang nakaliang jungi ka executive committee ngiatrai lang bat ngiatrai hajan bat ki Hima bat ki ilaka te kani ka wei ka long ka nuksa ka babaha baka discouncil kay trailang bat ka Hima Mawphlang bat lingdo bat ki Khun menteri bat shnong ibro ka wei ban penlong ya ka Hima Mawphlang ka wei na ka Hima ka ba le sila banong ka ba kerpang ba ya ka ba bun ba ki bawan jungo kai perthairu wat na ri India len na bari India kinwan hang ni po Mawphlang kadaw ka long bangi la don ya kani ka Khasi Heritage Village ka banikong matala shposnam ba penlong ingi ban don ya ka Khasi Heritage Village hang tairu kalong ba ngi hap ban don ka mati ban sa jingket mau nakamta ka jinglong kerpang jong ajat benu Khasi ka jungi te ya kata le singin namla ban don haman ki jaka
le singi kwa le sikawai ka jaka kan longkum balong hang ni po Mawphlang ka bangi dan ye ka khasi heritage village ka baro kini kisan pusau tuli ki Hima kendan ye laki jongki yang Hima kani ka jingdan ye ki yang Hima ka pen I ba ni kum ka jat benriu ngi ruspa haka jing long jingman habide ki et ki Hima nadu ka yang kasem kini ki yang skum ne ki yang plang ne ki yang tempat ne ki yang set ne ki yang dieng kat balong kat kum ka jing long jing man jong tu ki Hima ba pher te kata di ka wei ka ba arpat ni kwa ru ba kani khasi heritage village kan pen I le se ya kata ka jinglong kerpang khamtam habdei ba ka kop kasem karyam ka bej jongi ki khasi namar ba PE kar komriam hathan them ribhoi kalong dakumwei karyam le se shapo ri khasi lingam kalong dakumwei shapo ri khasi maram kalong dakumwei nangta syariwar kalong dakumwei shanisha thanjungi kalong dakumwei takadau ikini baru khoi ni penlong penrung lut hang tai po khasi heritage village tang ban preserve ne ban pen im ke bala dan lupa bat ban pen ne persa di tangkata nakaliang jong baro khoi ki members ki bangla ki adu menin adu chairman nakaliang jong ki long positive ba sutunat ba ke ba kila wan kila jungo kila I dalam ka jong khamat long kata hi ka ban ban penkongo yaki habai dei bakani ka jing wan ban sngap ika nongrim ka bangidan ban wan ra kini proposal prepare nam taka 16 finance commission jungi ngila bu jing mangkerpang nakamta ka KHDC office haman ki district headquarter kaniru ka bangi kwa ban penklan ya jing trekam jong ka district council haman ki district headquarter dan markum balong menta baro kibri shuan lut baro asilong ban pendap ikam tengi kwa ba syari boy ka headquarter kan deh nongpo kibriu kibanat temri boy kinam dan kam shu ban kiu shlo kin pendap kam hakan no kanu ka benta ban register jaka ne ban yo professional tax la ne ban pendap iki court cases ki babun kin pendap betang hapo headquarter district headquarter kan jaru shenong stoin kumju kan jaru shawes kasil southwest kan jaru shamairang east and west kita digajing temu jungi ban penklan yiki tenat terikam jongka district council hakini ki sansnam ju kan ketiu ya kayo kot jongki shnong ki it ki Hima ba khamtam kat ple kalat yo kam yo jam ki samla ars pa krur kamde ka baduna ka bla bun bha nam ta ka san te lingba kani ka san ars pa krur ni thumu bandon ya ka khasi heritage village haman ki district headquarter kindon yakini ki khasi heritage village kabumut komenta kandon kawai sahari boy khnang ba nangthina themri boy habai dei ba kinno ki kinhun ba dan sap haka arts and culture ha ba dan sap haka riti ka dustur ka shat ka masti ka shet ka tiu ka bam ka di kinwan lut hangtu but haka bai dei but ka eastern west khasi hills badang shumit mai hangni ru ngin la ban bu ko khasi heritage village hapo west khasi hills nongstoin but hapo southwest hapo mokarwat headquarter kum kini namar ba lalaki jong ki jaka ngi ibar dan lalaki jong ka rukom long rukom man ki jakan rejungi te ka kanika southwest khasi hills ru ka tourism ka ban khe bha namar ba phi kilum kalang kilum semper kini kita ki dan satu ki jaka kitang bun ki jaka ba itanat ke bangi habban promote ya ka tourism te nginget kem baling ba kanika arts and culture ba ka eco tourism ka jungi kan la ban penklan ya ka district council ha ka yo kon ba kumju kan kentiu yiki it ki Hima ba kumju ru kan play kalat yo kam jam yiki samla Ïalam ka recommendation ka ba khamlong special nam ta jungi ha ka bi dei bat ka jingmang kerpang pisana ka sarkar India lingbak finance ministry lingbak ka head jongka revenue deficit budget grant kani ka head ka mangkerpang hari India tang nam ta kitu ki state dan ki institution constitutionally kibala dan haka constitution yaki no kinu ki tanat rekam lada kimla bansiu tulap namar bakadan ka deficit haka revenue ka jongki kan mang nakataka budget grant te nakaliang jungi ngila pan kumno
ka jinglut jungi san pound ru pokror ngila pan kumbashis pa kror hakashisnam na ka revenue budget grant banang kampen klan yi kita nak rekam jong ka district council ka ba arpat ngila pan kerpang ban sanction kumba lai hajar teli ki post mai hakabidei bat ka jing pen klan ke jongi hakishnong ki thau lingba ka jingdon jong kini ki town and village police force ki jongi kamut ka tanat rekam kumangidon menta ke enforcement kan long kumju henry kini pat ki enforcement ki jongi ki constable kindon haman ki shnong ki ban yarap e ka shnong nama kumbalong menta ngidon kumbalai hajar tam teli ki shnong da kumnom no iway in yo kam hakaway ka shnong ban yarap e ka shnong bat bandan jinga dai ka bajan balis council te nak padeng kini ki lai hajar teli ki post batmai ngi thumu ba ladaka recommend ka 16 finance commission ngi mang komba marshilyang le se khatsan spa namta ki kenthai ba khatsan spa namta ki shinrang te kani kan long shibenta ban yarap kani ka wan ha ka head joka ilaka administration ban yarap kerpang namta ki shnong habai dei ban yakhun ki kinu ki jing e kumenta ngi crunch pang ilp jingwan rung kerthap jungki bariu banabar tang hakabor shnong le se mo ka shnong le rong ba shnong dei badan jing se dei ba yo tulop ka hi sang samla seng long komer menta empat yo jing thu shen kin sayo te limba ka ta ka jing trai kam jongi ka bangin don da ki bariu jong ka an se kan yarap ha wat bante la kamot e ka jing sneu jong drops kumangi i menta te kini ki ba ki initiative ne ki sinjam ki bathmai ki bangi shimkum ka isi menta kerman skam baka 16 finance commission kan sngap but katkum gaji ekran mentat ru but 16 but honorable chairman mentat Mawphlang ru ula yaro bha ya kajing trai kam jungi khamtam ban penne sa kiriti to store te kani ngi so baka don kerman nam taki edc hapo mekalia hakanika sansnem kaban water shani da kabor jingtip mo kita ka teknologi bakin la ban ai kita ka capacity building kiba kila ban ai henry da ka bisa bangin banchna scheme henry da ka boarding start kin ai da ki teknologi ba pair tengi nin dang yatre hi ba ka world bank ru nam ta kanika solid waste management hapo rikhasi jungi berkawai te kini diki santli kimat ba ka bakhaddu pat ka banga la kren menen ru kalong bana kalyang jungi kumba phitip ba ki district council hapo meghalaya leni hapo re india leni north east baro kisio ye kitulok jong ki nongtri ki jong ki employees tang da ka bayo lingba ka shares on major but minor minerals happening ka state ba ka district council te da kum no ka ki CC kayo tang na ka baya bayo royalty habidi kan ka shares happening ka sarkar jilla but sarkar ba ka district council ni khen yo doyong ni yo komba 100% na ka shispa te ba doyong ru mde ba bala light luit menta takadaw mdan jingyo no doyong te ngiyo bon hi de tang no motion minus but niki boulders te kani baro khai kapoy da kumno hakashisnam but naka motor vehicles ru ngiyo kumban 4% nakashispa ngiyo kumba 4% hadu lai pokror hakashisnam nakamta ban siu tulop yaki nong trajungi te kidon ru ki own revenue ki jongi ki bangi yo khajna dalade kum ka professional tax neki registration fees neki jaka ki building permission neki NOC kini kitai trading license fees ba kiwe na pokot ru ni yo te kini bar khait ru kapoi kum ta khatsan ar pokror ha bai de ba kashisnam kujing dan kam jungi te dengi khain kum no san pokror te kum bakalong menta ka jing lut ka jungi ha ka council ha ka shisnam te kum no re pokror te kum no ngin la ban pendap ya kata ka badunash pokror ni hab ban yang hala ka jong kejat ban generate ya ka revenue khambun na kini ki week project ki bangla pen small menta por shi khlimat ngin la ban pen kelalut ki baro ngidang dan kami ka por te to ka balai pat ka ba kongsan ka bangibu habai dei bat kanika jing mangkar pangga jungi kadika arts culture and ecotourism kaniru dikawai ka sektor neka mat ka ba kongsan bangi pensngo ya ka 16 finance commission
bakat ni kaspa mariang kabangi ngila don ngila yo hari khasi ngin penan kam ya kan ni kum kawai nakalat ban kentiu ya kayo kakot jungi ka council bat ka baar kum kawai nakalat ban kentiu ya kayo kam yo jam kena samla bam dan kam do jam pet menta pilai I mentat niwan hapo Mawphlang da ki pomut ki tourist guide kila don ha kila tip kila nang kila start la tip lut ban batai ki one tourist ki yo da ka bainong nomor ba ki tourist ki ko tip ke ba ka long kaman hapo Mawphlang kila batai lut maki te pi takadaw nakaliang jungi ni ong banbu habidi baka jingmang kerpang ya ka arts and culture but ecotourism kumba aspa kror hakini kisan senam kemud da kumnum no ngin la ban penlut saupo kror hakisisnam ban dan shushu kini ki jaka jongok kai jongki it ki hima jongka council ka bangila let's say ban kam penlut hakini ki jaka ban pen internet ban pen wandur ban biang ka jaka bam ke dan biang ke jaka jongok kai ki turis ki bawan na ni po jalam khalia lani na ri India lani wat na bari ka te ka ba ngiwan ra ban propose shaka 16 finance commission lingba jongka habide ka solid waste management haki jaka sor haki urban areas but ki rural areas ha jaka nong kendong dan barat ni bu ya ka jingmang habidin pelut ya ka ni namta sansnem kalong sauspa nyokror na PE menta kari jungi kala internet lupa stang mengin lek khoi stang ngin sumar bah ya kan kari jungi ngai fin pe saudong saukun la internet la ithiang fin pe ki wei par kiri ki bangla poi shabari India ki promote tourism baru khoi kilong man made sudah ne ki basushna dia sudah kilong artificial shani pat long baru khoi kilong natural kata dia jinge pher shani ngi don kam tang ban preserve ban yada ban lek khoi but la biang kata ngila yo kamai ten rei om bakum shawe kiri pat ki hap banda invest de ki spa de ki hajar crore ban yo tourism ban kringi ki nongwan pek kai neni wan chungok kai perthai rengi hang ni don kam be tam sumar te habidip kani solid waste management ngin perlut komba south spa new crore hakini ki sans number 1 te khamtam ban dan shushu kini ki resource recovery center haman ki jaka khamtam kumentang ngila persyang banwanra hakini ki jaka bakhambun patba ni ki jaka yo ni ki snong ki bakham he ki bla longkum ki town ni ki nongba te kum hakini ngila persyang banwanra ni ka resource kaniru ngin yatrelang bat ki snong bat ki hima bat khamtam ru wat ya ka jingdon jong ki sal group kan ya kan banlong kajing mentoy hakayo kakot namta jong hiru namar lingba kini ki self group ka resource recovery center ka bamut longba kin yo ban penkha bisa na kajing lumi kinyut te mensyuangi ong ka waste recovery center WRC henrengi mentangi penkela resource namar ba kan don kajing mentoy ka bakram ni takadaw ngi perkhat ba ka awareness kan long ka ba syai bahai kipat ba bawat unyut mentaru mdeshu bangin kentang unyut mau wes rela long pisa mentaka nyut ru teki bubun kiri gibla kam long advance kiri gibla kam start ka innovative idea ke bakila don ding ba ka board jing start technology bak science kila la wat ban generate ya ki waste syaka energy la ban long kum ka electricity kiwe ki jing don kam tele se hang ni hoi haduk atangin 4 la se ne kumno ban segregate pat iki waste ngin persyang se nadu na yeng nasam te hadu resource recovery center but ki waste bala ban recycle ne ban penkela thmai bian ngin la ban ngin penkela thmai ki bamla shu se ban put ki hap put te komta ki ki bam tan rai jongi ngin ke bangi ju bam bala hikai de kilong shwa mun shwa nadu ki por ndai te kaniru de ka wei kabangi pen runglang hang ni po khas heritage village but pini ka bam bhoi ka pher ka bam shathan sabngi ka pher ha shawar ka pher te kini bar khoi kindan te mdei tangata ka jinglong kerpang ru habide ba ka jing ngai ke jongi khasi phi ka jingdan jongka Mawphlang lau kentang ta bangi ongka secret forest kadai ka jingai ukhasi belai kai na du kilong shwa pras pa sna man shwa ba habala
hikai ulong shua ban ong ba hang ni po khlau la suit la shor la le nyam le rukom bombit ban penwit yakani ka khlau namar baki don kita ki jingyakut ka jingyakut bat ka bor mariang ba nemla ban chule benya ka mariang hen ka dia kala don nadu mensyua pas na mensyua takadau ki khasi jungi ki long ki ba buram hadu kata bat ki ba kongu hadu kata hadu kat kini kisngi menta sisien bala hikai sisien bala pensngo hangi bamlong ban wat tang ban shim wei uplang lene ban khet wei slana tu kalau kentang hadu menta mju dan bale teng hajing bom tip yo dan bale kawan kani katai ka jing penwit jing pentut te kum ya kata hab ban yakran ba ka hima ban pelai kum kita ki bala ngat ta te hadu menta kani ka jing long jing man ka jong ka ktin ka thli ka kran ka khana jong khasi ka pher ba namar sim bakran ubre mju le persya kata te henry pin pej ka juk menta pat ni hab wan ra daka an ban ruguliat mo ban ong ban pentulun ye ki kam ki jam jungi menong kata ban hab ban le unta kata nadu ka an shnong kani katai ten rei kham ban shwa mju dadan wat taka an tho ru rei de tang ka an ktien ka bakibat ya ka ktien ka bakran ki ri hundai ki ri teman te kani ka de ka jinglong kerpang jungi kan jing ruspa te de kum kini ka ba penlong le se ya kini ki members but chairman jong ka 16 finance commission ban tip kerpang shpang kini ban wan khnang kini le sidang bun ma jaka pori khasi bangila ban le si bakin le ban pej ban jingo ya ka jinglong kerpang jungki halal ka jong ka jaka kum ka kongthong mo ka shnong kongthong kata ka baki khot ka whistling village ka bala rungru hakamap jong tourism jong ri India baka de ka we na shnong bakarpang ba por India namar ba habaki kran ya khana ki ka jer ka tho ki khun ki ki shua siao ki rwai da ka jing siao ta ni ka long ka khindiat abai de kata ka jinglong karpang jungi ka daw ba penlong ya kini ki members ban wan hang ni